ko himen ko para bait hautrai Jisu Christ minda kasngi kabala karake yakasngi burom jongo Francis disease bakuit unongi kai jonga balang Bishop jonga Annecy badu Bishop John Geneva kodju ator John Geneva Laka yawu kat sanspa Henry po hinyu arpo waitari August bad ula kalad kat ha usnem kat Henry spa arpo ar bad ula im tang lada ngikein tang kindiat snem ula bad im temen bha Henry ulong u bishop u paunam u rikuit u paunam badu bakata ya ka jingim mensiam jong bon ngut ki pri pad ula ai haka balang ya ka jingim mensiam ka bakam kordor na ka binta jongi baro banpol but kane ka jingim mensiam ngi shay kod salvation spirituality ka jingim mensiam ka ba pinshong nongrim halor ka jingi kai jongu France disease kaba ula sort naka jingi kai jongu Jisu shapa ka jingi u France disease pakoi ula penim bun ngut ke mensiam lemba kane ka jingid kaba ula yo na u Jisu dena ka taga daw ula ki kairu barabor shapa ka jingid bad ula to kawe ka khot bahe kabayade pat ka jingid uble nakata ka jingid uble ula im bad nakata ka jingid uble ula penim yak bon ngut ke mensia badai nakata ka daw ula ong ni de ban yid kalam kano ka put ka sam the measure of love is to love without measure ka jingtau jong ka jingid kalong ban id kalam jingtau ka jingtau jong ka jingid kalong ban id kalam ka jingtau kabamut don put ka sam kumba ublai id bad ulai id hadu banda pinmong iyaw haba ulas tang ban id hadu banda pinmong iyaw bun ki mensiam kilayomad yaga jingidu Chris kamdame barabor habangi crunch pangu Francis disease bakuit ngi crunch panga shable mission kaba ula treasure hem marwe shimet renkat badu bakka jongu u Louis bad hakata ka jing tre jongu bun sin ula shamong om tanga donud habaki briu ki kintait yaw habaki briu kila kren laipuru kampershayawu Henry hakamet kapad namar ulayait shakilum kiwa jongulum Alps ulum Mont Blanc bad ulala ban kring bun ngut ki briu shaka jingit kibela pet na kabalang kibela ino jingay namar ulayit ya ki briu kalam jingtau ulale ya ka ministry jongu kalam jingtau bad namar uladon ka jingidu Jisu nagataga daw habangi crensha panga salvation spirituality ya ka jingim mensiam jong u France disease bakuit kabangi on salvation spirituality bad hakane ka jingim mensiam bun gi rinium ki im ya ka jingim bun gi father ki im nagataga daw ngi don ki yinga sem jong salvation kaba mud ya ki yinga sem ya ki nong bud baro kiba pinshong nongrim halor ka jingi kai jong France disease bakuit bad kane kalonga jingi kai minsiam jongo kam karpang im u Chris im Jisu live Jesus baro ke jingi kai jongo kapin kut dagaba ang live Jesus im Jisu kaba mod ayu im Jisu kalonga jingi kai kaba ngi baro ngi deban bud haga jingim jongi im Jisu kamshi mod ngi tip yaw Jisu ngi pulesha pangu Jisu ngi yosnoisha pangu Jisu Henry im Jisu kaba mod kat kum ka jingi kai jonga France disease bakuit
ke jingid kaba pinsyong nongerim halar ka donu jongi ngide bandon ke jingid kaba pinsyong nongerim halo hapo ka donu kaba mut ke jingid kaba sutid ha ka donu jongu Jisu jingid yau Jisu deben sutid hapo ka donu jongi haba ka jingidu Jisu kastang ban sutid ha ka donu jongi ngila banong ngi im Jisu namar ka donut kalong kabenta kaba pinpriang ia ka bor barokawe ke jing start barokawe jingit barokawe te lada ngimla ban im Jisu ngim don jingidu Jisu im Jisu kabamot ni yomat ya ke jingdon jungu Jisu barabor yomat ya ke jingdon jungu Jisu barabor Snauto ya ke jingdon jongu Jisu barabor jingdon jongu Jisu hapo jongi jingdon jongu Jisu saudong jongi bad nangda kane ke jingyam mad yau Jisu de ban kelalong ke jingim jongi ke jingyam mad ya ke jingdon jongu Jisu kade ban kelalong ke jingim kabangi imman gapor lada manga ban mapi ni yoma dia kene ke jingi du Jisu te kade ben pau ha ke jingim jongi te haba kane ke jingi du Jisu ka stang ban pau ha ke jingim jongi ngin stang ban non kumu o Paulus bakuit omdeshu manga ba im Henry ukris u im hanga omdeshu manga ba im Henry ukris u im hanga te kane kalongka jingko jongo France de says bakoid kabam ni on salvation spirituality bad haba ulastang ban sautu yakane onde uhikai yalade Henry ulastang ban im haba ulastang ban im kay kabalajia u Francis de says u balong u badom riang ulastang ban kerlalong u ba jemnod badu layo ya ka nam ka burom urikuit jang ka jing jemnod namar bale ulastang ban im bara mangi ni don kane ka benda kane ka jinge hapo jangi mano balait na ka jingdom bara mangi ni don ka jingdom bara mangi ni ale persyaya ka jingdom henry kawan shivan hangi namar ha ka jinglong briu jangi Henry Francis says uhikai baro ki badon ke jingdom but ke jingdom riang ban boot yaw Jisu but ban im Jisu haga jingim chongi lada nila ban pidiang pura yaw Jisu ban penim yaw Jisu ban im Jisu live Jesus take a jingdom kan pet nangi nagadaga daw hadin kakenius nem eye u Francis says bakuid u badomriang palad u kelalong u buriu ba jemnud kamensiam namaru Jisu hi ula ong hikai nanga namar ngalong u ba jemnud ba Basniew rit kamensiam badeya kane u Francis says ula bud haka jingem chongu ko himen ko para pi ki badon kum kene ki jinge haka jingem jambi u Francis says u bu hakama jambi ya ke lendi kabasuk banjob halor buon jait ki jingsno jongi buon jait ki jinglong jongi buon jait ki jing auria jongi kaba pindingit ya ke jingem jongi kiba sha pindingit da buon kum gini ki jinge kila banjob ha kaba bot ya ke salvation spirituality ke jingim mensiam kaba Francis de says uttarawa hangi lemba ke jingi kai jongu bad nangda tertep kumno ngilaban im Jisu haka jingim jongi habangi ki step min step ngideban pendim mai ya ka fiat jongi kalong ban ong hoi kotrai ngan le na dong shadong minda kasngi naga binda ka burom jome namar ngange scam bad ngatip shai bamme im hapo jonga nangda terter katbangi leitre hakano ke jingtre ngidang sngutu ngidang im Jisu hapo jongi tengim la banle kano ka kam kaba pinhiar dor ya ke jingdon Jisu hapo jongi
te habang itre kano ka kam ngin bat ya ka hok ngin im hok namar omde shu manga ba im henre u Chris u im hanga kapta ka jing so tu bat ka jing kan mau kan pelong yangi ban tre hok ban tre koid ban nangda friends this says ba koid u pen kan mau yangi ban im Jisu ka ba mud im ya ka jingim ka ba koid na masisinu Jisu im hapo jangi ulong ga tolong janga jingkuit ngimla shuban sha kano ka jing tingit ha ka jingim ngimla ban kongu kano ka pop kabamud kane ka jingika jang Francis says ban im Jisu kayarap yangi ban kiarna ka pop namar haba sha tinju ban le kano ka pop shisandon kawan ha ka jing kan mau jangi ngilong ki beriba im Jisu ngimlong shu ban sha ya ki pop nangda habang istang ban im Jisu haga jingim jangi ngilas tang ban peit ya ki himmen ki para jangiru daga taga jing sautu namar nga uba im Jisu ngamlong shu ban peit po ya no ngamla shu ban le ben ya no ngamla shu ban peit ya ki da kano ka jing chakliya neka jing kwal ban le pop dengan stang ban ya burom markelian habang stang ban im Jisu kumba u Jisu la ong ban ya it markelian nanda haba ni don kano ka jinge ha ka jingem chongi namar om don mano balait na ka jinge kawan shivan ya ka jinge kibun ki problem ha ka jingem haba wan ki problem ha ka jingem jangi haba wan kino ki jinge ha ka jingem jangi kane ka jingim mensiam kabangi don ni im Jisu kabamud ngilaban sautu habadon u Jisu badnga mano balong yang persya yangi te om don kano ka bor ban yale persya yangi kumba ong u Paulus bakuit haba u Jisu don bangi mano ban yang persya yangi kane kalong ke jimmen toy ban bud ya kane ke jingim men siam barabor ngi pendim mai ya kane ke jingong jungu Francis says bakoit live Jesus im Jisu ha ka jingim ngide ban penim yaw Jisu barabor ha ka jingim ha ka ba penim yaw Jisu barabor ha ka jingim jongi ngidang ra ya ka jingiu bi jong ka jingi kat shabangilai hakiinga sem jogi lada uppa bat ke kemi bat ki kon bat ki himmen ki para ki stang ban im Jisu baru ki problem ka ba pedon kan pajingai namar hakajaka ba im Jisu kamla bandon kino ki jinge namar ngi koloi ban yarap markalian ngi koloi ban ba ya kedim pana lajong ngi koloi ru ban yarap ya kedim pana jengkiwe kumbale usimon jong kereni kane kalong ru ke jingmon kaba u Francis says ba ong im Jisu ha ka jingem jongi im Jisu barabor bad haba ngi im Jisu kumne ha ka jingem jongi ngin stang ban id ya kibrio kalam jingtau ngi stang ban id ya kibrio kalam jingtau minta haki inga sem jongi haka imlang salang jongi haka balang jongi kibrio ki persang ban id ya kibrio rengkat baga jingtau ngala id katne ya pi haban id ya nga henre ladang ibut ya ke jingi ka jung Francis says bakuin ban im Jisu nginum peit bag nginum tau hadu katno ki id yangi henre ngi id keloid yaki bad ngi burom keloid yaki bad ngi pediang keloid yaki kalam peit ya ke jingtona jongki kalam peit ya kino ki jinge jongki namarba ngilong ki brio ba im Jisu bad kabamod ngi deben id yaki brio kalam jingtau but kane kan perlong iyangi kikun jongo bale tinaga taka daw ko himmen ko para ngi don kambanim salvation spirituality ngi deben idia kane ka salvation spirituality ka kendup ya ka jingidu bale ladang ilaban pingam jilliu hakene ka jingidu bale ngilaban penim yaw Jisu hapo jongi bangis tang banong hamalla ki kelip mat live Jesus
bad shua bangin leitia ngi ong im Jisu bad ngi yai ngi im bad ngi tre rengkat badu Jisu nagataka daw ngi deben im Jisu ngi deben it yaw Jisu bad ngi deben ai Jisu yakiwe kabamut ngi haben live Jesus ngi haben love Jesus but ngi haben give Jesus sha baro ki brio kane kalong ka pang ba kongsan jong ka jingi kai jong Francis says ba kuit nagabinda jongi da ka ba pelong ya la de Basniew da ka ba pelong ya ki ba kongu da ka ba penim ya Jisu hangi hakiwei haki inga sem jongi haki imlang salang jongi ko himmen ko para pilaban puson shushu halor kane ka pang but nagataga dauru haba u Francis says ba kuidu hikai shapang the love of God ya kataka kitab ka ba utto love of God but ka jinglambrang shapang ka jingim bariubale kane bar ka hikai ya kane ka pang nagabenda jongi lese don bu na pedeng jombi pidang puli ya kane ka tin ya kane kitab ka jinglambrang jong ka jingim bariubale but kane ka yarap shibun yangi banyajan badu Jisu bani kelalong altar Kristus ni kelalong u Kris bad ni kelalong u Kris ubara ya ka jingit ya ki wei kane ka de ka jingmut jongka Jinglong jong Francis says bakui im Jisu ha ka jingim hadukat no ngi im Jisu ha ka jingim jongi hadukat no ngi it yaw Jisu ha ka jingim jongi hadukat no ngi ai Jisu i naka jingim jongi yakiwe lese bu na pedeng jongi ngilong Kristan henra ngimpat stamban ai i Jisu yakiwe lese ngimpat laban im Jisu kumno kain ngilaban ai Jisu yakiwe ladang ngim i Jisu kumno kain ngilaban i dia Jisu te kabambot ngilong Kristan kalam ka jinglong u Kris u Francis says unyarap ya pi baro pi ki ba do jingkarmen pi ki ba yale persya ya ubamen ben im Jisu ai ba unang yarap yangi lemba kane ka sungi borom jongo banlang ki Kristan ki ba janai ki ba koid inang duai daga binta kane ka jingai Jisu be i karku kardo yangi pensle yangi lemba ka sungi borom jongo Francis says ba koid bala im shisha ya ka jingi kai baten rai jame ben id yarap yangi ru ko Jisu ben im ya me ha ka jingim jongi ben penim ya me ha ka jingim jongi bangin ya bad men im hapo jongi bang men stam ben roy hapo jongi bangilang gi sembai ba sei so shibon ha ka jingim